Na ngai ngai ya nga ba phiu yan do nu dong nga phi pen kan de mình xiêm ca qua ban lên ha chan ngam nút kum nu kin bang an le nga shu pen hit ya phi na ngai nga kan dit cha nga phi tang shu pai na I shu ngan xiêm kum ma phi I ba kham phe ba ngam ju yo I hat no no trong pi dang don zaka hat tu bila ne em bam tiang yang a ding in trong na ma phi ba wan ti ting ka hat tu na long ni em ba ti ban ye lang na ba ki man trong na kin pe chu shawe na ba hang na pi long ti kum puri play ding e ba pun na ma trong pi ba an pho ai lat yang a long trong pi shi ju long ai lat yang a long trong pi shi ju long na din trong pi bon sia nga ju bot na marban yo ki waiting a banon hab den ka thui jing yen nga chingi ngam tip sha no shu kan lam lan ti ngang si tim ka e nga bon kitara long ru ki tip lon la da di ka mon u ba na drong ngam arta pini zong nga phil nong hat no no trong pi dang don zaka hat tu bila ne em bam tiang yang a ding in trong na ma pi do an ti ting ka hat tu na long ni em ba ti ban ye lang na pa ki man trong nga kin pe chu shawe